Hakasingi kaba ke sarkar jela kala khot penlongi ke jingelang hapring ki try bagi nongnya truck ke Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association MC Toda but Giant Hill Cement Manufacturers Association manikren halor ki mat jingdawa ka association nakaliang uba Peter J Lawai usordar ke shnong mauring kneng Badu balay shimben talang hakate ke jingelang ulayo ayakalat ban IT ke dorkas hau sembut menteri rang ba ke jela uba Preston Tinsong Ubadeiru menteri bedai kami yakatanat kampo yeng ke sarkar jela hakabayade bak jingweng kamno yaki pulet ke Mauring Keneng Police Station habakren chikilat pathai kubor uba Peter J Lawai ulaong bak jingle tam ki pulet hakapor bayaki ke MCTODA kalong bakim ken korsyo yak borsnong Bat kila yad light na kashnong. Nalo ka tao la ongru bagi pulit kila bu jingkili halor ka jingla jang kashnong ban aibor yaki nong yaki ban yaki hakate ka jaka bat kum tao la ong baladan kam kirke ban wenglut ya baro ki pulit ki badan hakate ka police station bat ban thong de ki weipat ki badan ka jingket clear bat ki batray lang ba kashnong. Hadin ka jingsha banben habade ba kani ka door baikit baiba ko ba kani ki cement factory ki bawan ban Sengi kini karkhana hani po jala jingi hanti po lomshnong ilaka narpo tingi I sha ka dar shipon ke jing banben habade bagini ka dor baket ba yakani kali jingi ki trari tram lo jingi tingi I ba kadon kam shisha nakaliang jingi ki association bagin long bitli bagin dawas ki bor sarkar bag company bagade bendon ni ka rate ka patikna habade bat ka kit ka ba khnang ba kini ki trari tram lo ki bedon ki kali ki basangi kam ki jam siki samla klem jam ru kan long jing matoy ba jing kerku ting I bala da kani ka association nan ni ki truck ba ki try truck apo ke jala jingi sil da maki kim don ni ka kamai ka bobiang ni ka try ka ta ka balak singi ka bobiang ti ke jing yap than kam long tang ki try kali ni ki driver kali re kan long ya baro kini ki bru ki ba don hani shelter kini ki national highway ki ba po jala jingi tamar ki imja ki yoja deling ba jing don jingi ki truck tingi ba ini ki trok ki bade ki trari tremulok ki yang bantet ki yang banbam pat kunta terter te nak ta kada ong sobon ong ban kalian jingi ki snong ni ai kini ki jing kersan marni I ba kani ki de benta omsu tang jengki handi ka kata lang salon sari borok ke masalah te hadin bodon ketu ka jingi ki ke jungki dai ka ba susi kalong ba kadon ki jing latam na kalian jungki bor pulit ka ba kim khen korsu ka bor snong ya ka dor bor snong haba ki rung ki mi ipo snong Haga jingsi shal dan kano ka kam ka bagi deban rung po snong ha bagi dan kano kan hon ki badan ki program jing ki bahag tu kopor kini ki nailam chok fc tu da kelaya thu ki pulit ba ngilayo ge jingpet na ka robar snong jingsi sha kim deban takti jingsha kim deban bom kim deban ai ki tear gas klem ka jingpet na ka snong klem ka jingpet na ka snong nang ki deban wan kan do shai ngi tat na kelayo ka khobon ngi komot kinsa e ka bagi deban le kin haban perkhat kata larangi ngin ongi kine man wengno e ka dijeng ki le kin yai chkhmat rengi I ba ha ku tu ko por na kalian kini ki pulit keldon ki jingle tam ha po snong pa thau ban peting pesme nang ta ban thau ki jing klomar po snong kadang jing sakam nang ta ka wan ra ki jing ting ki khlung ki khna bat kani ngilong e ka ba ngim la ban pdiang po ke masalah kum kani bat nginum kwa heru bukan jia kum kani ni chkhmat kata ka khobor ko basai syaka government bat syaka police department ala phila bele kai kanu ni snong phila bele kai hagan ni snong jingi klem ko jingbet ko drobar ba klem jingbet ko snong subha wanum yu wanum le kulmar kata ka dik message ko basai ti habde be kani ki jing le jingi police ba ki bor sansar district kum chu ba government tingi I ba kalong ka jing pingkhen ya ka hok long try ni kata ko freedom tal right chu ki nong snong ba jing pingkhen ya ka article ka khandai concern ki India ba kini ki bri ki khun kat kum ko hok long try ka ba tapong ko bor ka ki sansar ka Hai kane ka jing thep patok ki jing shnaki siki kadai ek ka persang ban yu rot ya kata ka hok long try ji nok snong po ka sansar pai ba ti sakawairu ka ba khampendom susu ingi ki dalam snong kalong ba ki pulit aku tu kopor haba ki kli ki noyalam ki ong ba mano ba ajing bet ipi haba ki noyalam jang asitu da ki ong ba la ajing bet na usur snong hari ki bu mar ki jingkli na usur snong komno usur snong la na ajing bet ada ukpa umdan hok su hayeng ki khon ki te umdan hok hai kata di jingkli ngosoban bu syakini ki borsan sar district kumcu syaka police department ada ukpa umdan hok hayeng hasam te hai pa umdan hok te kum kata jingkli ngosoban ong ka de jingkli ka ba imlang salang dari le kom la ban pdiang te halor kata kanong rem na kaliang jingi mene
bat akini ki sni ki pala dep summit ke jing tho sha DGP kumchu sha home minister ba person tin song bala don kam kerke ban reshuffle de ban wengno ikini ki pulit ki budan he poch no mor nang namar kimshim la ban ai service terkung kuch ang not chuba apo no kathau ta ka ba nila dawana ka sarkar baro khat nila dawa ban le reshuffle khnang bang kwa ban chin ki system namal ni reshuffle tangwe arngot kan sa hi kumju tingi kwa hi bla kumno ya ka bomanta ngi kwa ban don ki pulit ki budan ki jing tre lang apo no kathau ki ban pe ya ka yap ka im ya ka shok sup sangan chuki nok song ban tek la kami ki jinchele jong ka jingdi kiat bi ai ban tek la kami jinchele jong ke drugs ban tek la kami jinchele jong ka to ka them ki ban state ban ai service chupai ba kano ko por don kam hakino ki jing jing char ki no snong ki kundo kata ka bangi don kam hapok snong ka thal chai na kata ka dawngi pa reshuffle ban change system ban ra ki we ba ki police ki bala ban ai ka jing tri lang ka bai char bai ba le se kum ki no snong le se nga kum no snong hi ba ka don ki jing tlot na ka liang ka gap ka wa jangai bha pedeng ka police marpna police station bar ka rawar snong ba ki nong snong habide ba jing te la kami ki ni jing sne po snong pathau I ka don ka jing shim sting ka jing pen sting nata ka daw ni so ban ong ba ngi don kam ni ki bru ki belong ka ban hachan ba ki bakloi budbud ikino ki kam ka ba ki nong snong ki pentip na ka banta ban te la kami ki jing sne ku don po snong pathau ki don bun ba ki kita ki daw ka ba kum ki nong snong ye kendu hang ni ko por la seng la ong pi kung jing te la kam ni jing sneu mong ni ko por ko juk manta kham tam ni ma po chal highway ka jing rung ching mi chung ki briu ku bangam la ban tip nang no ki wan nang no ki lek ring kwa bandar kung kata ka jing shet ka jing pet ka potrling ki snong ki thau ne ka jing pet ngor ne ka ban long ban state ban aten ni ka no ka ba ki pe ba ki phone la se ka la ban chia ka accident ne ka la ban chia ka no ki banta ting I ba kung kata ka service ni mi yo kung ki nong snong ka ba ki nong kam ki nong ka jing ra ke Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya